Por kiba mynshuwa bad haduh kine ki sngi khlem klet na jingkyrpang, la phah da ki message lyngba ki phone call. Ko ki nongïalam jong sor paidbah, bteng ïa ka kam ban pynurlong ïa kine ki lai tylli ki issue bad ki mat kiba kongsan namar ka jaitbynriew. I da ong artat ïa kita ki ktien ka ILP ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka Eighth Schedule jong ka Constitution jong ka ri India. Ban ym lyndet noh de ïa ki paradoh parasnam kiba shong ha sawdong pud, kaba ïakynduh ïa ki jingeh kiba pher bapher, kaba dei bad ka border issue. Ngim klet. Hooid, uwei u rishot bah jong ngi, khamtam u nongïalam rangbah, u la leit doh sha U Blei. Hynrei kynmaw ka mynsiem ïeit ka jong phi kan nang don ryngkat bad ngi ki longdien bad ki ban shimti ïa ka sur jong paidbah ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewtrep. Da kano kano lynti ngin ym kynran dien, ngin pyrshang ban pynurlong ïa kane ka jingnud, ka jingangnud, ym tang ka jong phi, hynrei jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngim don shibun ban ong. Baroh leit suk sha dwar bad shong suk ha khmat U Kynrad. Ka mynsiem kaba tngen kaba pynleit, U Blei un kyrkhu ïa ki kurim jong ngi, ïa i mei jong ngi, ïa ki hynmen ki para, ïa ki khun ki kti ki parsa kurim, bad wan ïehnoh na ka jaka kaba phi don, nang kyrsoi bad ka mynsiem ïeit, ban im ka ri, ban im ka jaitbynriew, ban mih ki longdien ban bteng ïa ka kam. Lada dei ha kano kano ka kynhun, i Bah Deng i dei ba don bynta ha man la ka bynta. Ha ki seng saiñ pyrthei kiba bun i la don bynta. Ha ki kynhun seng bhalang ki la don bynta. Ha ka kam jong ki Syiem, ki Myntri, ki Lyngdoh, ki Dolloi, ki nongïalam shnong, ki rangbah kur, bad ki kynhun samla, bad ki bynta kiba pher bapher. Pyrsad mynsiem na jaka kaba phi don. Ïasaid lyngba ka bor ka jong U Blei ban mih kine ki longdien ban ïeng rangbah namar ka ri bad ka jaitbynriew. Shong suk shong saiñ, Bah Deng, ha khmat jong U Kynrad. Leit suk kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem, ïa ki kur ki jait ki jong phi, ïa ki khun ki kti jong phi, khamtam eh bad ki parsa kurim ka jong phi, bad kumjuh ïa ngi baroh. Ai ka jingbakla ka lait ka lait bynriew ha ki por ki snem kaba leit noh. Ngin kyntait ïa kaba bakla. Shim ïa ka Blei, rah ïa ka nam ka jong u, kaei kaba bha tam kaba leh namar ka jaitbynriew. Wat thew ïa ka tam ka duna, kum u briew ngim lah biang. Don ka tam, don ka lait, don ka dam, don ka bitar. Hynrei U Kynrad un map ïa kita baroh, da kaba ma ngi ruh kum ki longdien ngin peit ïa kaei kaba bha, bud ïa ka nuksa kaba bha. Khublei shibun Bah Deng, leit suk sha dwar U Kynrad, ha ka kyrteng jong ka sur paidbah ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, ngi ai khublei ïa phi baroh, ki heh ki haiñ jong sorkar, ki kynrem ki lyndan, ïa kine ki press ki media kiba long ki nongpathai ïa ka khubor ban pyntip ki baroh khoit, bad kine ki rangbah kiba wan sakhi lang ïa phi da ka jingïeit bad kumjuh ban pyntngen ïa ka ïing ka sem. Khublei shihajar ruh, leit suk Bah Deng sha khmat jong U Kynrad. Khublei shibun.